Kasam kabashis pa khatsao. Men bagi Israel kila let mi no na Egypt ka yingu Jacob na ki brio ki panongway laga Ktien. U Juda ulalong ka ying kentang jong baru Israel ka jing sinsyar jong. Ka duriaw kala iaka ne te kala pet no. Ka Jordan kala let pai no. Ki lumba kila ringko kum ki lang shinrang. Ki lumrit kum ki khun lang brot. Palalay ko duriaw bapashu pet no. Paru ka Jordan bapashu let pai no. Pi ki lumba balay pi ringko kum ki lang shinrang. Pi ki lumrit kum ki khun lang brot. Pa ka khandau to khnyu akamaru drai akamaru balay u Jacob. Ubalapan kelapung yau mau siang ka pukri yau mau shamok.